Cherry Blossom Festival. Ïingbishar jong ke Jylla Meghalaya belalam kemat da Justice Hamarsan Singh thank you. Kala pediang ya karai jong ki nong ujor ban pendam no ke Jingthmu Ïaid pil Krem ka baju penlong malau snem Krem Mawjymbuiñ. Ïingbishar ka patharu badai ban thau no da ka komiti ya ka badai ban penya de Deputy Commissioner ka ban pet ban khmi halor ki Jingthmu khia men siem ka badai ba ka Jingshak ta ka mai mariang ki kam jngo kai perthei ba ka Jingthmu jong ki trai snong ha ka badai ba kini ka Krem. Undang yasat an UVJK kinta ulaban halor ka phang jong ka komiti ban sumar sukher ya kini ka Krem bar halor ka jing kwa jong ka imlang sa lang ka Ïingbishar kala pharu ban petngor ya kini ka Krem ban pelat na kadong kanu ka jingja hapo ni shabar jong kini ka Krem. To see that no untoward incident occurs in and around the cave and to avoid miscreants from doing anything.